Ulat ulaya kini kejengkular syaki MDC ke arpa kabalong kaliang persya jong ke EGC ha kejingi kendo kerpang ya menta kesengi ha kapa kene kekenhun kaladawa na ulat ba untuk lar hino daladi ban penrung biang ya ke subsection 8 but 16 jong ke section 5 ya ke balada pendam na kebil kabarim uba medba lingdo habakren berkilat patai kubur hadin kejingi kendo ya ulat ha kamrat rekam jungu ulai itu ba ulat hadin ba ulat syak skor ya kejingi dawa na ka arpa ulakular ba un bishar biang ya ke village administration bill kabarim kene kejinglei kendo jong ka arpa ya ulat kejela kalong hadin ba ka People's Democratic Forum kabalayalam dak seng congress dangshen kala shumenjur ya ka village administration bill ka batmai da ka ba shunyo khli khlemda sngap shu ya ka sur jong ka arpa ka ba shong ha kaliang persya shu uba medba ulayathu ba upentip ha ulat kejela banap dengki arplightly kejimpen bek ha kane kebil arpautli ka arpa kala ai jimenjurlang henry kawai kala persyapat ya ka jingpendam no ya ki artli kendon jong ka section 8 jong ka subsection 8 but 16 jong ka section 5 kabalong ka klong snam jong ka bil ha ka jog por uni unong yalam ka arpa ulak kentho ting halor ka jingpen bana lupa da ka PDF syakin nong yalam ka senjuk kirang ba snong ha ka dorbar ba ka bri hunyo trep baya ka bil lamenjur da ka ke HDC ka ba ka dorbar kampat wise setia ulong ru baka close ka basan jong ka article 19 jong ka riti sanchar kari ka ailat kerpang bakin yada yelede ban penne pensa ya ka jaj ben reu nakaliang jong u ngilapan pau jadi atli section ke bag ngila kedoru lihat ya kebedi baki bentak kebedi baka constitution mengilai kan ka ka constitution jong ka India kamdei bang ni le ya ka kata ka jing kuat ke jongi dan ni ke jing suatu bakalan kan jongi kawan penpau sabar bang idan ke jing isi ya ki bombe kasi lani ke jing so batang mangingin ini untuk kamdei hakata ka spirit kalong ba kamen sim jong kan ke jing kita ki atli ki point kalong ban protect ban yada yangi pun ka jadi kani kalong ka point ka badan kam ha ka bangi di besutu bat kam tam na kani pai ba ki di besutu kani ka bangi lek kalong banyada ndai bangi benyi ki we ngi ada ila ka jong ki we ngam po ka banyada ya la ki jong bat kam tam ka jek budi yo budi ka bala pen kamti katkum ka constitution silakan kalau issues about women claim kini ki all three sections belum konflik dengan 19 ngira ya kan ngira batayu ya kini ki bro nak dia yu pada dia waktu kuntang unum laban haban study kini kata marba kambha yu uru busu jubab no sai ki ba kam da sutu ya kai maka dia kesing ben kong bengi kendu yu haban sutu ya kai bentah jongka ni ka subject jong dia itu PIT ya kini ka bill ka jongpi sya ulat namar ba ulat hi yo diang pat ya ka bill ka bawan lembaga DCA hak ngira IT ya ka bill ka original bill ngira IT ho wa nyu ki kita ki bentah mangi kam da copy ta kam lok ngira copy kini ki arli ki bill ya ka bill ka all original bill ka ba kedau ya kitu ki point ki ba la delete no nda kan ka original bill ka dam ki point ngira kedau sayang tu tapi bo nam ke jengker pat ba ya mentahi bo umpat dei ban pediang ya kene ka oh ngira bo ya ka bill ke assurance sebenarnya emang jadi tu nak semen ke ko exactly kerana development session maka PDF ka subulus kem da ela ban ya keren ngira ada so jadi isu berkait nama ba wi nakaliang jong PDF ku ke ga baki ki kuat baru bor kuat nyukli be kim kuat banyak tanya sekiranya tanya tak kamu ke benda pen sang tak kamu ke dia bersuya nyu nukli dia kalau ngomong kata dia tentang kamu ni berani balik sebuah house su nyukli be maki tak biasa kena bagi habis dari sebuah house sama dia penting penpau ya ki bentar kiba long kajing no senyang la contribution nak kena jungi kunci member apa council nak bentar kita ki isu kita ki bill kita ki subject kita long kajing kena council borobor ngim jukwa ai bangin sumut duri ki we ki long kumta ndrei hadin bangila yo ka media report ko pen ya tu ka jing ai jing tip nak kalian jong ka PDF dan ni kecing ajing tip nak kalian ka dis council satai sapo katuka dorbari kalong ba kadai hakapor ar sipuar ngam bakala so
Aspua. Kat bayar kena ke bil lepas dak ke PDF, late bangi, lepas dak ke PDF, layar po. Tesi kentasan minit ni Aspua nak sedang ke session hadian. Dang dap ya keren tang arteli. Tang ke benengkong, dang dap kan. Mo, tang fast session dang dap tang ke benengkong. Dia kata ke poin ke hadian lele te tang wan hadian dot te. Kalau sakak di biak kadang dan kumno kani ngangalong ngo. Kani kalau completely ke jengelam bakal lagi pai ba. Ki, tengah soba kum kino yelam, bat kiwe ru kinong yelam ki badai ki lidah. Kin soba ban dapat benya. Jangan apa bagi dapat. Wala isim bakala kuat dengan tempau biang ni. Wala isim bakala bakane ke jing pensai jungi ka long ka bangialam bakala ki pai ba. Ngim kuat menyelam bakala. Ladang ialam bakala mengi pai ba untip ni. Untip sistem kasi. Untip sistem kasi. Nginum la mangin buri. Untip sistem kasi. Kalau tip pai ba ta kamno. Kani kalau KKAB nak kata kadau nak kalian ketukar information ke bawah yo nak tai. Dia kambing dia nak kalian jungi manu berpentip kita. Ngikin mat siyit ni mentah. Manu berpentip nak pot skongsi. La banong nak kalian kino-kino ki badan interest ki ba kuat ban sim mileage yang tu kasi. Nak jing ayu jong pai ba. Jadi kani kalau ke ba ngidan kam nak dia. Kalau ke ordinance fee itu Ordinance ni nak kan tu mangin sim daya. Yo ini kemangin kuat mangin stick kalau ni ka. Original bill. Pi kendi apna hagabidi buat kani ka statement ka baga sarkar ka ai manau bangi kum ki MLA khamtam ni yalam bakla ka bangi ashim smai bangi ni akat kum ka constitution ngaso ka di ka jingalam bakla bat ka jing persang bon yuroj ya ka jingmu jingi bangi ni ki ban net chupai ba ban pensai te nakalian ka jingi ni longshai mo nak PDF o nakalian ka arpa ni longshai ban ngol la fikwa ban ya ka jing shisha ndai tamashu ai ko bon ni ya tainya haki constituency ki jongki bala ka sarkar ka iba kata kalinti ki bangi ya kalong ka babakala ka babean kalong unconstitutional balikim kami kem lagi song bangi lak pen kenya ka ai ndai ngi ru ngitip ya ka an ndai tang ka article 19 ko balong i nongalam jungi ba med ba ka fundamental rights ka 19 ka article 19 kam dai ka absolute right kidai bentip shushu ka ni kita hi lada fikiran ya ka an ya fikiran ya ka constitution ka part 10 jeng constitution ka article 301 ka ong gumno ka ong ba ya khai ka pateng ka de belong free agar India hendai ka article 304 pat ka ailat ya ka state ban impose reasonable restriction hi kamla kan ban ong subject to provision kan kamla ban long absolute kam de ka absolute right tin mar kata ngiru ngi pene na galyang jing ba ai bangi le ngi claim le politics ka syai khmat ka perthai menu bale politics ka syai khmat ka perthai menu ba persang ban yalam baklai ki pai ba la defi define constitution la defi define nadu basdang hadu bakut lem kum ta la defi ong bakani ka jing tawa ka jing ban besuk ye kini ki subsection 8 but subsection 16 ha ka section 5 kalong unconstitutional kalong bean kalong persya agriti sensya temut ka reservation policy ru kalong unconstitutional ka scheduled tribe status jingi ru kalong unconstitutional nang ta ka ni ka United Khasi Jain Training by Non Tribal Regulation 1954 ru kalong unconstitutional hendai ka ki nong sandur ya ka constitution hadin bekila skor kila snap ya ka ei ka lat kalinti bania da yang ikirat pat hey kai ka objective jong ka schedule ka objective jong ka schedule ka ban ainat ini bangin pene ngin pensa ya kata ka distinct culture and custom bat bangin da ya ka jong ban pene ya ka jong ka identity ka jinglong ka jingi kum ka jat baru bekerpang ti lailat ya bungta la hanagalan la ka nagalan kala ban yo article 371A la ka Mizoram kala ban yo article 371G kana yu ngiru bangin yo kata kala nomor kini ki article ki keren sai no act of parliament mo la ban impose hakini ki area hagabidai bat ka riti ka dustur ki naga ka dei ka khando ka shap ki naga ki mizo bat hagabidai bat ka rukom bishar khadar jinkin rengi mintang ladu no ki shnong kim la shu ban bishar ki ong kai tung ho bat ka judiciary tanama kata la ngi song kum ka jai ber ngi deben kani ka khobor ka bangi ko amnong ba ka jai ber ka deben yang kampat kut kani ka jingile aji sha kalong ka snusi ba ka jing sha skor ka jung pat ba ba wan ka tu ka dorbar ba da ka jing ling api saman sim ukwa ba ka tu ka dorbar kan ay ka rai ka ba kermen ndai ban supen bana ya ka bamdai lai lam ba ka ai pat ba to si te ngin ya bore lai menu bai lam ba ka ai pat ba to si bat hakini ki sing lai yo telefon call ni ki ba bon ki rang ba snong ba ki snusi ya ka ba lapan bana ha to si bela lap ba ka ditang ka kam buipo jong nur jing tarong ngi yang be lo ka nong rem bangin yai beteng ya ka ji ki lara ki ong lara ka sarkar ong ba kalong on constitutional kan kami kan ayu ni klemri seklau ni keren be ha khmat abasyat abasai